kipalok kip nrai ka susi kalong hagaba kum ka daga por ban penkre ya ka daga jingrakhi ya ka daga jingdap solong kadai ka jaka ka bolong ka daga nomba haga bete bat ka puri puthi kaba ki breu ki samla na kleng saudong ki thain lamingi bala dingi pule ga history don na shabar jogar re india ru ki ba wan ban yo ya ka jing nang jing start nang te me ki school ke baron shulong bat kata kadai ka bangi ju su sarong katakan khuslai komno min shna ya ka skatrian komno min shna ya ka diga yeng dor ba thawan komno min shna ki head office wa per jong ki di ka bang kati ni sutamani tang ya kada jala ladak ka barang sumi tang menu ipolok pe sangsot ban perkhat ya kada jinglong jingman jong jala ka jungi phai sikalyang ka sunsa kada angtar ngidoko phai sikalyang jong ki kampun roi hangtaru idon satrai do pat ki don sipun kiwitwe phai sikalyang jong ka songkha songman kai bakar pot kai thu bangi dai ka jala ka bapat ningkong ha kita ki longye nong sem ki ba bon ki ba kita ki longye nong sem ki ba pai ya pra ha ka jala ka jongi long ba sa phoi na ki chispa ka sem na jong ha ka ri india ba ko tang khat sa na chispa ha ka ni ka jala ka ba long ru ka jala ka ba nyo pho sa ko in san khandai ki ba kham ri de ki trasan ha ka ba kum ka jala sa phoi na ka chispa kini kira longin long sem kiba don up deng kajinya pai kapa kabaga kantai kahapan kit panba ila kajong kabong yang long sem padai na kabak kum kita kita kaba pelongkan ya kani kejela jungi panlongkan